kisur kijongki kinong ruai habaki ruai ka wei kijing ruai kisur haki sao tali kisur kumbangi juyo sngau nrai ki pawanra bat ki wanra ka sur ka pasku tenat jong kijing long ka wei kumjuru haki orkestra ka kunhun jong ki jingtam ki ba pher nrai habaki kia sok lang ka wei ka don ka jing sngau ha bat agi jing sngau tenat kawanra kata ka dur ka bangila banyak sngau ya kata ka jing pendon buram jongi yau blai kumen blai sngau ha blai su tenat banyu i ya kata ka jing long ka wei ka badon ha ka jing im ka jongi kum ki khun jong ka balang ngiyo iru akai sengi ke benungkong jong kapalang habau jisu laki no sabeneng balat ho sapang kata ke kenhun jong ki senran ke jong u ke kenhun ke berit kini barok ke layaine dak wei ke jengmut ha ke jing duai hadien kata loong pat sapang jong kini ki senran ke benungkong ke balang ke benungkong tiu tau pat ba jong kita ke balangit ulalong da ke wei ke do anut bat ke wei ke mensim ke jinglong bat ke jingai ne ke jinglong ke wei yo ya ke bor ha ke jingim jong ki ke jinglong ke wei kalong ke bor baladangi ya pra ngi safret ngi pher jengmut ngindu ya ke bor ha ka jing im jongi kum kapalang namar kata ki para bangit kini ke subjek ka penkan mau yangi bangi ngin yai ne ha kini ke jinglong ko wei banyo ma ne kini ke jinglong ko wei ke jongi batu blai badu terayu nong penim jongi uji sukrasi bat banyo banyai kan kejing along ka wei kum ka balang shitli iwei bat iwei pat ngiyo ya kan kejing seng sinat namar ba ki presbiteri ki sok lang ka wei bat kanu kolong ka basngu kemen kanu kolong ka basngu tenat habangi ngi sok lang ka wei na ka bentaban pendon burom yo blai ha ka jing im ka jongi kini ke subjek ke khot namar kata tu yai ne ha ka jing long ka wei blai un kur khu ingi lengba kini ke subjek kini ke por na ka benta ka burom ka jongu amen on because yon tum ka yon
bawai no tu da ai ru bagi jing ai ke badap yang ke jong Yesus Kristus bo trai baru nam pen be e ja jongi ke jing e ba ke jong blai ubu ku paru ke bandu pam syukur lam ru bagi jing selok betiang pensat bor bat bayalam ke jong men sim buku tu a be kini kan long lam kan long rangkat bat ngi uwei pu uwei baro long lam long rangkat ru bagi para penget jongi baro apa ke sinat adu mentaru pacuduki pom syukur amen.